te halo prolog se kene gede jangka video te nga shkwa banya thu ep ba kam dei ba nga bishni le nga isi yaki nong rom namar balei lada nga isi yaki nong rom kamut nga isi yaki protestan ro namar balei kane ga jing chulupa kalong ba une umrat klau baning kong u theo shaphang ka hima rom but une umrat klau ba ar ka theo shaphang ka USA dan ka Amerika kum ka riki protestan but kine ki umrat klau kren farsi shaphang ka hima kine ki hima kine trailang haka singi ka ba khadu ban sensha don bor haki kristan baroh tela nga beiñ ki nongrom atau ngam beiñ ki protestan ru nrai ngam shem beiñ ki nongrom dan ki protestan namar ki protestan ru kin don ki ban sayasno bat kane ka hima akas i ka ba adu wat man karu kila sedang bane join hynrei ka bor jong ki kan long suki pila ban lap hang ne ha jing pan pau khan lai pi hane une umrat klau ka theo shaphang ka hima kane ka hima ka mi na durio ka theo shaphang ka hima rom but une way pat umrat klau ba mi na ka kendel ka theo shaphang ka hima Amerika hynrei am kwa ban batai bini hang ne hynrei ngos kwa ban thu kini kindiat khanang ba pen so thu ba kam dei ba nga beiñ iano abia dei bat ka jing beiñ niam kam dei ka jing beiñ niam dei la pi so thu ya ka Baibl pi ha phla hi kumta namar gani ka dau Lada pilih pulih kitab jong Daniel sedang adu kitab ba ar ba nyo ba pra mar pila ban lek pulih ha Matius nong ka ar pusau Marcos nong khalai Thessaloni bat jing pan pau khalai khat nyo khat pra te lada piso thu ya gini kalong hi thik kum ba ka Bible ka ong lene ka thu lupa kam dei ba nga bishni yaki Catholic le nga bishni yaki Protestan namar ki Protestan ru kin sia sno but ka rom haka si ka ba kadu kumba ka Bible ki tul pa hangne kine ki marat kim dei ki marat klau ki ba mi na klau kine ki dei ki symbol ya ka bala kren shaphang ki hima nama don south li ki hima kitab jong Daniel ka hima ka baning kong kalong da ka klik sia ka theo shaphang ka Babylon ka ba ar ka dei ka rupa bat ka balai ka dei ka ronong bat ka pasau ka dei ka nar bat ka dewata ka theo shaphang ka hima rom te kini ki hima ya ka ba phila ban i ha ka ne ka tur jong une blei thau ya ka ba us im na bu khana sar lo pas new kini ka don ka jing thulpa tang ha ka ne ka sambor lai thulpa hadu ka bakut kini ka perthai tela danga yathu ya gini dada tip ya gini tip kumno pen ong ba nga beiñ niam le nga beiñ yaki niam jong we namar ki ba boni ki ba phla kum ba nga phla am dai tang manga da phile wat ha ka ne ka perthai ki ba boni ki ba phla ya ga ju ka jing so thu la ki le pule haka jing thu lupa te kam ne kam dei ba nga beiñ nga shkwa banya thu khanang ba pen tip khanang ba pen so thu yak e ka ba nga ye kwa banya thu ne kwa ban ong ba khanang ba pen tip nga klem beiñ ya ka niam le nga ye thu yak e ka ba ka Bible ka thoh le ka Bible ka ong te la dangim so thu ya ka ne kamut kalong kum bangi beiñ niam la dangi so thu te kam long kum ta te nga try so thu te prolog kane ga datang ka video te nga siap pas kwe pergi video ha ko ga por te matangam kwa ban le peni shaphang kane ga banta rei nga shkwa ban thu tang kane khna ba pin so thu ba kam dei ba nga beiñ niam rei kalong kat kum ni haban phla kat kum ba la tho ha ka jing thu pa le ha Bible le ne kat kum ki jing ja halo prolog te kanya ga datang ka video te matang ye page link ba
kan ka video te hang nem tangan pen EP shaphang ka sumbor la ne ka dak blei bagini ki don kini ki sumbor ki baya srim bat ki blei thoh ne ki punya sno bat ki blei thoh de kini long kita ki banga shukwa ban pen i khana bangin thoh ya kan ka jing pron kam gini ki sumbor kam don ha Bible ne ba kam de ki Kristan bangin punya sno ya ki iaka baki long behind the scene ne shalandet dai kani namar bang itib bakadai ka Babylon namar bakadai ka kami jong ginuti but kini ki simbor baroh iaka bang i ling bagi dor ling bagi jingle ling bagi ki simbor iaka bang i kawai ngilap tip bat ngilap pasal thu shai lada ngilai pule kitab jong Daniel mat kitab jong penpau kaya kren shaphang ne ka Babylon dai bun na preng jong pi pemtip ka Babylon ayu kata kani kata ka Babylon ya ka Bible ka kren hang te ha Daniel lani hang te ha kitab jipan Paul nong khat nyo te pin i ya kani ki dak lani ki simbol ya ka kani ka Babylon lani kani ka briu ka bala kalalong kum ka nuti le ka kami jong kiniti kani ka kuren parsi shaphang don ka wei ka balang ka bahang te ha rom ka Bible ka ong ba dai ka kami jong kinuti ila ba itu leng ba ki simbor leng ba ki kam ba leng ba ki jing tulpa ba leng ba ki jing le ba leng ba ki jing pen kala ba ki boro ya ka bang ila ban itu le ila ba so thu i yu ileng ba ki simbor i ileng ba ki jing tulpa i leng ba ki jing pen dep ki jing tulpa bari ilung bar kir komle bar komlong te ka ja thek kom ba Bible kong kar kom mani kar kom hikai kar kom kini ki don sibun ki daw ya ka bangi laban kren ladangi pron kam da ka Bible hi namar ba ka Bible ki thu shaphang kini ka briu ne ka hima ka basaw ka kren shaphang ka hima rom te kini ki ba kane ka le ki yasno kadon ke basha lende tane ke basha ka jing sno jong ki shalandet ke bat kini ki blei thoh namar haka Bible hang te ha jing pau ko ong ba ka Babylon ka kami jong kinuti bat ka jing mayan kamot ka balong ka jing mayan kamot lane ka mystery kamot kadon ke ba shalandet ya ka ba ngim la bani thu ling ba ki kamat nai nei la langi pule ya ka jing chul pa la langi pe che ki pala ja ka history ane ki jing le jong ki ka le ka dai thik kum ba ka Bible ka ong te hang ne ngim don kam banda shu anta ne bangin da shu batai klumar kumba ong ki wei ne ong ki bom so thu namar bang ha pe ja ka Bible ha pe ja ka jing stang ya ka jing kut ru la tho hang te ha kitab jong Daniel ka dai hi ju hi ka ma bat kini ki poro ya ka bangi la ban yu i ling ba ki tak ling ba ki simbol ling ba ki ka bangi ki penyesno kilong behind the scene ne shalenda namar ka ne raw ngim itu ladangi ngi shu pe tang da ki khama hande i ha pe ling ba ki jing tulpang i ha pe ling ba ka Bible da ka ba ngi pule ya kitab jong Daniel ne kitab jing pat pau la ne ngi la ban sing thu shai haka jingialam jong sem jong blei lani haka jingialam jong blei hi ba namar ka long ka ba e ban so thu ya gini le ban tip ya gini rei ladangi pule ladangi wat ladangi pe te kasuk yang i ban so thu kam da e hadu kata nei namar ladangi wat ladangi ngim pe ladangi sngap ngim pule te nginum poi national ne nginum tip lanu lanoru namar ka ngaraw idon kam ban pule kam tam haka Bible ladangi pule ngi song thu ladangi batai hangno ushim bat hangno kaja hangno ki jingle nang no kini kimi tin namara ne ka ladangi pule ya ka Bible hi ka batai ne ka thu shaphang kini ki baroh namara ne ka dan na preng jong pi nga try pi kulumar shaphang kini ki baroh ya ka bang apan i hang ni kini ki dei ki jingshisha kat kum ka Bible ladai philai pule kam dei ka jingkren bishni ya kinu ki briu nei ya ka jingisha ting ha banya thu ya ka jingshisha namar ka ne ka ngi ha bar so thu ya ka ne ka briu
ka batheu shaphang ka balang ka briu ka Bible kren parsi shaphang ka balang ka don ka wei ka balang ka ba khot ka balang ka mi ya ka ba ka la tho antai ha kitab ki man pau te yigini ki boro ya kane ka ba ka le kane ka briu ka mut ka jathik ka ba ka Bible ka ong te shaphang gini ki hima ka Bible ka kren te namar kane rangi ila dengi so thu yigini ki hima te ngi so thu shai hai kane ka briu ka shong bat hai ka don bat ke ga jing le jong ka bat Kumno lai thulu pa shaphang jong ka namar kane rangi don kam ban sung thu ka bani kong ya ka jing thulu pa mi don kam ban tip hai la thoh bat Kumno lai ja bat hakinu gisnya ma ja bat ka beteng niam ka jing long kane ka briu kane ka hima hadu ka bakot la ding lik pule ka Bible hi ki thu na dong shedong ngim don kam ban da ong ba uni batai start ne kini ki batai start ne kam long kam dai ta namar history la ne haka Bible la thoh bangi don kam ban tip namar ka Bible ong lada ngim tip ya ka jing thulpa te ni klumar shaphang kini ki baroh haka Bible te ki don bun ki jing thulpa don ki bala pandep don ki ba un so pandep kam tam kini ki bala tho kitab jing pau bar kitab jing Daniel ki don ki jing thulpa ki bala pandaj laha na yun sa plino yaki baru sa pandep yaki suki paski hadin kawai ting la ban sang thu kinu kita ki bala pandep kinu kita ki bansa beteng biang hadin te kini kilong kita ki simbol ya ka banga pani hang ni kilong kadai shisha tik kumba ka Bible ka kren mat ke thu shaphang ka ni ka Babylon ka ba kan jam sim ka Babylon kam dai shu ka Babylon ka barim ndai ka beteng biang ka ni ka rom kala long biang ka Babylon lane ka kemi jong ki nuti blei ki ong ka kemi jong ki nuti namar ba haka la mi ike baroh ki jing ikai phla bat ki ike baroh ki jing pnyasno bat ki blei thoh bat ki ike baroh ki ba dai shu at kum ka ktien jong blei namar ka ni ka Bible ko ang ka dai kemi jong nuti hynrei la ngi lej pnyasno biang bat ka e kita ki ba pnyasno ki kala long biang ki khun jong ka nuti hynrei ka Bible ko ang hang dai ha kitab jong pa ko ang tu ya mi no na ka te prolog nga shu pen I tang kini ki dak kane ki simbol te kini kilong kita ki banga ngalap te banga sutu leng baka Bible hi kini ki pro ki pagi don hang Bible hi te ngim dan kam man da ong da kumwe da ngin nge ka Bible kumbala tho te prolog kumbangi I haki leng baki simbol ban baki dak te ngila ba so thu ikni leng ba da ka bangi lek pule ya ka Bible ne lani la dangi lek wat ya jing mut jong ki ne ya jing ya dei jong ki ne ya jing long jong ki bat la dangi pule hi ya ka Bible bari ki jing tul pa te ngila ban ti pas so thu te nomor bangi hapan bu ki jing kali be hapan te bi ni ki bal tho ka Bible la dangim tip te ka jing tho ya ka bal tho ka Bible te ka long len đây nomor ka ne ka dawi hapan so thu bi hapan wat ngi hapan pule ngi hapan pe ngi hapan sangap ngi hapan tip ya ka ka Bible ka ong ne ka thu ila ba so thu bat ngim la ba so thu ru nomor ba haka Bible la bun la kren da ka parsi la ne ba ki simbol an me lam ne da ki da kan dai ngi lek pule ya ka Bible ila ba so thu leng ba ka jing pan pau jong blei ye gene ki baroh te ngi se sham pas ko par ki video ha ko por ko blei shibun kini ki long tang ki jing pan I ya ki dak ba ki simbol shisha ken haka jing tulpa jong Daniel pat jing pan pau kalong la tulpa leng ba ka simbol leng ba ka dak ka parsi lem ne ka shin anu sa ne ka click share ngi tip ka dai ka click share le ne karnong ka dai ka karnong le ne ka da tha le ne la dangi ong uyak jikor ngi tip dai uyak jikor la dangi ong ka na la ne la dangi ong ka nuti ngi tip ka dai ka nuti la dangi ong ka wan ka Babylon ka briu mura cloud le ne ka reng I so thu ye ki parsi ka jingkren parsi ka Bible la ngi lek puli ka Bible ye ki baroh la ba tho haka Bible ka batai hi ka Bible la ngi lek puli ba dangi sngap ba dangi ni wat ban tip bat so thu te ublei yon ai ka jing so thu dei namar ne ka ngi hapan so thu ling ba ka simbol namar hang ne kidon gini ki ka Bible ka kren parsi dei la ngi lek puli ya ka Bible ki dei shaphang ki jing long jong ki breu bat ka jing lei jong ki breu la ne kren shaphang ka hima la ne shaphang ki sim kum ta ter